nga ai Khublei pi ki hap ki baret baro haka kyrteng kaba thiangtam bat kaba donbotam cha utrai ba unong pen em jingi uchi sukres kaburam ka jingo nga ai ningkong sha U Blei ubla penla yanga ban yeng haka ni jaka ba ban shem yang ni ka program kaba Kyrpang na ka benta jong pi ki hap ki baret kapen paru ka jing songo ya ka Good News TV kabala ai ya ka jing shakri jongka ya utrai pa unong pen em jingi uchi sukres lingba kani ka rinsan nga ngets cam ba lingba kani ka channel shibon ki mynsiem ki ba kodor ki la yo amat ya ki kyrkhu ha ka jing em jongki nga ai Khublei ru ya ka Jingiaseng Khynnah Balang Riatsamthiah ka balang ha ka ba ngarasan larang ba kabala ibet yanga ban shim ya kani ka benta ban sam ya ka khubor na ka Ktien Ka U Blei hapdeng jong pi ki hap ki baret baro U Blei Un kyrkhu yu pi baro ki bala ban yo i bat ban sngap ya kani ka khubor jong U Blei lingba kani ka channel jong ka Good News TV ka benta na ka Ktien Ka U Blei ka bangala pensyong nong rem ha kani ka jingkren jonga ka long na ka kitab kisam ka balai phon nyau ka khot ka balai ka ba ong kum ne tu shania how dry bat le ya ka ba bha ki hap ki bar baro sngewbha ban kan mau bha ya kani ka khot na ka kitab kisam ka balai phon nyau ka khot ka balai tu ngin ya pule biang sa shisien tu shania how dry bat le ya ka ba bha lingba kani ka khot na ka Ktien Ka U Blei nga kwa ban ringdur ya ka jingthmu khana jonga ha kani ka por da ka ba ay ka nuksa shaphang ulat lani bangi ong haki ka Ktien nong wei u pencil ki hap ki baret larangan klipi ke ai ba pio I hang ne ngait scam baro pia tip lon ka dor ka ba pio I ha ka ni ka por ka dei ulat la ne u pencil ulat la ne u pencil udai ubadan kambha na ka benta baro ki khana school la phim dan u pencil pen amla ban tho la ne pen amla ban draw haba philet sheki school ki jong phi bat haba phimra ya ulat la ne u pencil nganget phem cha mai ki noi kai amdai kumta ulong ubadan kam bah nganget ru bah wat ki balasan ki balarang ba kumju bon ki papendon kam ya u pencil kumno ngi pendon kam ya u pencil kabaning kong ngi pendon kam ya u pencil ban tho jingthmu hakapor pengidang stang bandai school la ju hikai yangi ban tho jingthmu da u pencil kinong hikai ki iarap ban penbat ya u pencil hakikti ki jong phi bat ban ring dur ya ki dak kani ka dur ka pen I kumno kinong hikai ki iarap ya phi ban tho hakapor ba phidang red kumta suki pinang pat ban tho da ladia tidak ka ba pendon kam yo pencil nila balik shibun ki ai ki ba kraw bat ki ba itanan pet kat no ki itanat kini ki jing tho bala tho do pencil ayu pan nila ban le do pencil la ne da ulat nila ru ban pendon kam ya pencil ha ka ba draw ya ki jing draw pet kini ka dur ka ba itanat bha ka ba pen I ya ukunlung Moses kani ka jing draw la pendon kam tang da u pencil pet sakandi ka way ka dur ka ba itanat bha bla draw do pencil
Kene kedor kapen I hangi ya u sakayos. Ubalakio halor uding dembur namar ba Blei Un namar ba ulang ubril uba kumno ubaling God. But namar ba ukwa palat banyo iu jisuken kumta ulakio ha lor uding dembur. Kene kawai pat kedor rup la draw da u pencil. Kedai kedor jong kayeng liang jong no kayeng liang jong u no wa. Pet kitu kimrat ha katu kayeng liang. Itnat bahan em. Mentang ngat pen I sakawai pat kedor bala draw da u pencil. Kene kedor pan kapen I hangi syapang u nong Samaria babha. Kumno ba ulay iarap yaw tu ubril ubala syasyo haki real snew. Pet happy it hadu kat ni la ban penlong ya kini kidur kipa itnat ha tang dau pencil. Om tang kata. Happy it makwa ru ban pen I phi ba u pencil udon shibun jatki rong. Kene kedur kapen I yangi yaki rong baper jong u pencil bangi jikot kumno kala pencils. Ngila ru ban tho kijing tho da ki rong baper jo u pencil. Ngila ru ban draw yaki jing draw ki bakam itnat susu da u kala pencil. Pet kene kedur bala draw da ki rong baper jong u pencil. Kene kedur kaya thu yangi syapang jong u kunlong Moses. Kene kedur kelakam itnat susu. Blei namar la ai da ki rong da ki kala baper ha kene ka dur. Pet happy it. Sa kene ko wai pat kedur ka ba itnat bha. Kedur pala draw dau kala pencil. Ki hap ki ba ien jonga ngakwa ba pen sha score bha yanga ha kane ka por. Ka ai ke jing hikai bangi yo syapang u pencil. Ka jing hikai ka ba ngi yo na kane balong ba u pencil la ne ulet kamut la ne ka thau yanga bat ya pi. Ma pi bat mangi paro ngilong kum uni u pencil la ne ulet. Fitep happy it ngakwa banya thu yu pi. Ba hakapor ba unong usna ya u pencil u ong kum ni ya u pencil. Dan santli ki a ba midday ban dip shuwa bangan pa ya me syaka pertai. Kum juru haba u Blei u pa yangi syaka ne ka pertai u kwa bangin dip yakini ki santli ki a. Token ngenya pet menta kabaning kong. Mensala banle shibun ki a ki ba crow. Henry tang lada mesha pa anbat yame haka kti. Ngile kumno hakapor bangi penon kami u pencil. Habangi tho lani habangi draw yaki jing draw do pencil. Kumba lapen I hak tu dur ki ba syakmat. Nguju bat ya u haka kti omdai. Bat omla ban draw. Lani omla ban tho da lele ru klam da bat ya pencil haka kti. Kum taru ngilong kum u pencil. U pencil daladi omla ban a yaki jing tho bat ki jing draw ki ba I tenat kat tu dada omdai badan babat ya u haka kti. Ki hap ki ba it ki jonga haba u Blei u bu yangi haka ne ka pertai. U kwa bangin le yaki a ki ba crow bat ki ba itenat. Kane kala banlong tang haba ngisha ba u Blei un bat yangi ha kakti jong u. Kabaar mensamat ye kijing jing sitom haba on pen krut penap yame
nakapor syakapor. Haba la pendon kami u pensel nakapor syakapor uju luon amdai. Tingilek kumno. Ngiju krut ne sharpen ya u kenang ba unlong uba nepha. But habangi tho jingtho lani habangi draw ye jing draw ken kinlong kiba bas bha haba u pencil ulong uba nep. Ki hap kiba e jonga haba krut u pencil ba un nep bha ka thau ya ka jing im jongi bangi hap ban mat ya ki jing e ki jing shitam ki jing jinjar bat ki jing tunju ha ka jing im jongi. Henry U Blei U ong pat yengi. Pidei ban mat ya kita. Kijing pang, kijing shitom, bat kijing e. Kenang ba penla ban long ki ba janai, ha kijing nget jong pi. Ban ha ba pilong ki ba janai, penla ru ban le ki ki ba ba bat ki ba itnat, kum balong u pencil u bala krut penap ba. Kumta Pim today ban chap tiang. Namar Blei U Blei Un dan rengkat bat pi. Tungnya pet ya kabalai. Haba mele kanu kababakla. La ru ban pendam ya kita ki jing bakla. Ladangi kum bakla habangi tho ne habangi draw ya ki jing draw da ulet. Ni julek kumno. Ngiju pendam ne em. Hoot. Ni pendam da kaba pendon kam da u rubber la ni u eraser. Kum ki hap ki beren. Haka jing em jongi pon sien ngi ju bakla. Henry U Blei u ong hangi baladangi bakla ru la ban pendam ye ki jing bakla jongi. U Blei u ai ru hangi kalat ban penbet ye ki jing bakla jongi da kaba ula pa ya nuo ya ujisu kan. Ujisu ula wan syakani ka perthai ban syayap halo jong gading pna namar ba ukwa ban pendam no ya ki pap bat ki jing bakla jongi paro. Kabasa uta unong shna ya u pencil u ong kumno pat skap happy u ong ka benta bakong samtam jong me kalong pakai ba melong ha ka ba syapo kumta ka pau ru syabar ha kani ka por ngakwa ba pen pet ba ya kani ka dur ha ba pi pendon kam yo pencil ka ka rong ka badan syapo ju kan pau ru kumta ha ba pi tho ne pi draw syubo lada pi tho do pencil kan mi bet da ka rong yong. Namar Blei, namar syapo jo u dan da ka rong ka ba yong. Pat lada pi pendon kam da u kola pencil pan. Let's say pi tho ne pi draw da u pencil u ba rong sao ne u rong green ne u rong blue ru. Kijing tho ne kijing draw jong pi ru kin pau kumta kumba ka long ka rong jong uta u kola pencil. Ki hap ki ba iet jonga ka jinglong jing im ru ka jongi ka long kum u pencil lani u kola pencil. Ka ka ba pau syabar ha ka jing im jongi kum taru ka long ka ba hapo ka do nuot jongi. Kum taru ha ba U Blei u thau yangi u kwa bangin long kum u pencil. Ka ba mut bangi day ban long kiba khot bat kiba sngur haka do nuot. Menta nginya pet ya kaba san. Kaba san ko ong shano shaba melet ki dak jome kin sa la ka long kumno ru ki jing tho jome tikin yai sa bat kin yai ne. Kene ka mut ba si sien bala tho ne bala draw ye ki jing draw do pencil. Kita ki jing tho ne ki jing draw kin yai ne bat kin yai sa. Bat uta unong shna u ong ru yo pencil. Ba un yai beteng ban tho na ka por syaka por. Ha ka jing ya lenti ha ka jing em jingi.
kum ki khun jong Blei kanu kabangi le ki dak jong ki jingle ni ki kam ki jongi kenyai sa lada kalong kababha ni kabasniu ru kumjo bat lada long kumno ru ngin la ban sa hajo lania pen long sa ki khana ka sa poi ka por ba pen sa he pen sa san ba pen sa rangba kumta ngi hap ban yat bet shakmat ha ka lenti yat jong ka jing jongi kum ka nuksa mo haba piladap yele ek exam ki jong pi school but haba ladai ka por ba pen yo ek result kino hikai ki jupen bena ek kyrteng jo ki khana ki bawan chakmat ek exam khamtam kitu ki bayo first division lani ki bayo second lani ki bayo third division ha school am dai dia habala penbena kumta paro ki khana school ki tip bat ki kan mau lu kita ki khana ki bawan chakmat haka exam kumjuru haba dan pat ki ba feel pentebet namar belai lada dan ki khana ki ba feel ki juli kumno ki ju yam am dai namar belai ki yam namar ba ki sosi ba ki klam pas ki exam kumta ki hap ki ba iet ki jonga kanu ba phile kan pau bet ha ka jing jong phi lara ka long ba phile bhane la ka long ba phile ba sniu ru kumjo ladangan kli phi ha kan ka por manu ba kwa ban feel nganget scam on amdan mra pleng jo phi ki ba kwa ban feel amdai khamtam ha bala de ka por ba fin yele ki final exam ngate baro phikwa ban pas ba phikwa ban kyo class kumta phidei ban le bha ba ban krekot bha khnang ba phen yo ban khet yo so jong ka jing job ha ki jing pulia jong phi bat ba kanwan ra ru ka jing kmen ha ka jing bat ka mynsiem ka jong phi fitep habbe jonga ka jing ko ngo ya imei ipa kalong ka don kam bha ban fin yo ya ka jing job ha ka jing namar ka ktien ka U Blei hi ka ong tu buram ya la ukpa bat ya la ka kame ba men yo man bha bat ba men yo slam ha ka perthai ya ka ni flaban sham na ka shiti upol chikinong Ephesus kalong ka ban riu ka khat ka ba ar bat ka balai nangta phi deiru banduwai haba U Blei Un iarap ye phi haba phi tho ya ka exam lani haba phile ya kanu ka kam pan ka jing iarap no Blei bat Un iarap ye phi ba phin yo amat ya ka jing job ha ka jing jong phi ka jing ka jong ni ka long kum u pencil la thau yangi da U Blei bat U Blei u pha yangi shakane ka perthai da ka jingthmu ka ba pha kumta nadu ki hap ki baret hadu ki palasan ngilong thek kum pencil lada ka jing jongi ka don ha ka khti jong Blei un ino yangi da le ru bat ngin shep tiang ru lada ki wan ki jing lani ki jing pang ju shitam ha ka jing jongi habangi baklaru U Blei hi Un iarap ban pendam bat ban pen bet ya kita kicing bakla jongi paro ki hap ba ye jonga U Blei u ai hangi ya imei bat ya ipa bakin beten lenti bat bakin ya lam ya kicing jongi kabaman la kasngi ha kani ka perthai haba phi ko ngo ye ki kime ki pa jong phi kamut ru ba phi ko ngo ya U Blei bat kumta phen yo amat shibon kicing kyrkhu ha kicing jong phi namar kata dong in sha but dong in invite U Blei ba un peniyat ya kicing jongi khnang bangin la ban tho ya kicing tho ni kicing tro kiba itnat joka jing jongi kabala ru ban kring ya ki wei pat but haba ki wei ki pet changi kin yo shisha ya ka dur ba bhabrio chong ujisu
leng ba ke jing em jongi bat bakin yo ya ro ya unang thau jongi ubalong U Blei ken ban pen kut ya kan ke jing kren jonga ngan bulia ya ki dekhot ki babot naka kitab kisam ka balai punyau ko dekhot ka basau bat ka ba san to pen sngewbha ya la dia ha utrai Blei Un ai hame ya ki jingkwa ka do no jome to IT ya la kalenti ha utrai to shania ru ha u Blei Un penlong ya ka kumta habba iet lala ujisu un bat ya ka kti jong phi bat un bitin lenti ya ka jing em jong phi ba man la ka sngi penlat na ki jing pen shoi ki ba ponjat jongane ka perthai bat phinyai tingshan ha ka jing em jong phi bat phinlong ru ka jing shai na ka banta ki wei bat ki brio jongane ka perthai ha ka ne ka po pat in yo ya ka wei ki jing rai ban ai phi da I wei I have ibaret iba kyrteng I happy la hon chisha nong klau ibalong I wei na ki have ki baret joka Jingiaseng Khynnah Balang Riatsamthiah Blei undarukat bat kyrkhu phi baro na ka benta ka buram jo amen